Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ki samla pule na Meghalaya kiba leit pule sha jylla Manipur ki la wan poi hapoh ka kad liengsuiñ Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport ha nongbah Guwahati. Ïa kitei ki samla la leit pdiang da ka seng Khasi Students Union na kad liengsuiñ bad ki la poi suk sha ki jaka shong sah ka jong ki ha ka jylla Meghalaya. Ki nongïalam ka Khasi Student Union tang mar ïa ïoh jingtip halor ka por ba ki samla kiba pule hapoh ka jylla Manipur ki la sngewkmen hadien ka jingshimkhia da ki bor ka sorkar Meghalaya lem bad ki kynhun seng bhalang kiba kynthup ïa ka KSU, ka NESO bad kiwei kiwei, ki la nang trei shitom ban pynthikna ba ki samla pule na ka jaitbynriew Khasi kin don hapdeng ka shongsuk shongshngaiñ bad ba kin ïoh wan phai suk sha la ka jylla hadien ba la mih ka jingïakajia bad umsnam hapdeng ki jaitbynriew Kuki bad Meitei jong ka jylla Manipur. Mynta ba ngi don hangne hapoh Guwahati Airport, ngi sngewtynnat ba ki samla pule jong ngi ba da pule shapoh Manipur. Bad na ka liang ka seng jong ngi mar syn jia ha kato ka miet, ngi la ïa pyrshang hi na ka por sha ka por ban kren ïa ka sorkar jong Manipur bad kumjuh ïa ki paralok seng bhalang shatei shapoh Manipur, ki AMSU. Bad ngi sngewtynnat ba na ka liang ka NESO ki la shimkhia, ki la ai jingthoh ruh sha ka sorkar jong ka Manipur, bad na ka liang jong ki ruh ki la take care ki samla pule jong ngi, bad haduh mynta ngi kynduh mynta ka janmiet ki ong ba ki poi suk shane. Kine ki samla jong ngi ba wan napoh Manipur ki long kiba pule hapoh CAU. Te katkum ka jingïoh jingtip jong ngi na ka liang jong ki ruh ki ong ki dang don katto katne ki samla jong ngi kiba pule shapoh Manipur, hynrei ki ong ba ki long safe ïa ki. Tang kata hi na ka liang jong ngi ka seng, shu ban ai khublei ïa ka sorkar ba ki la lah ban pynpoi ïa ki naduh Manipur haduh hangne, bad kumjuh ïa ki paralok seng bhalang shapoh Manipur. Ïa mynta te ngim lah ruh ban ong namar ba ka situation don long mynta ki la wan ki special force mo. Te ïa kaba ngi ong ba ka jur ruh ngim tip re, kaba ka dang leit shakhmat ruh ka situation te ngim lah ruh ban ong, ka long complicated bha ïa mynta te ban ong kumno kumno ruh. Ngi te ngi sah ha Game Village, ka long ka jaka kaba haei ba ka long kaba kham jur kane kaba ïaleh, ïa kaba ngim nud hi re, ngim shngaiñ hi re tang ban sah ha jaka pule jong ngi namar ba ki ïa bun ba ki ïa leh pyrshah mo hangta, ki ïa thang ïa ki kali, te ki ïa shoh ïa ki ïing, ki don ki bomb blast man la ka miet. Te sa kawei ruh ki shu, like, ki wan tour shapoh sha jaka ba sah ma ngi. Te long ta ka daw ngi hap shu shift noh mynmiet, ngi sah shawei pat jaka, te mynta ngi la wan shane pat de. Shatei jaka ba pule jong ngi ki don kumba duna 200 ngut hi, tang ba mynta pat de ngi dang wan hangne duna kumba duna 80 ngut. Ba sah tharai ki don sha RIMS kiba medical college, mynta tharai kin sa wan lashai. Ba la ïohi ïa ki aka kiba don shatei sha Manipur, te mynta da la wan shane ngi long sngew la, ngi lah ban deng mynsiem namar ba shatei ngi shu don beit ha ka jingsyier, ngim lah hi re tang ban kren ruh, ki shu pynlip ïa ki light, ngim da ngai da ïaid ruh, ngim nud re ban ïaid kumto, namar ba ngi shu tieng ïoh ba ki ïohsngew ïa ngi, ïoh ba ki ïohi ba don briew te kin wan beit hi ban wan pynjynjar ïa ngi, pynkulmar ïa ngi. Ki la trei shitom haduh katta ban escort ïa ngi, ban evacuate ïa ngi na te na ka jaka kaba don ka jingïakajia, ka don ka jing conflict te sha Imphal. Te khlem da ai, nga kwah ruh ban ai khublei ïa u Honorable Chief Minister ba la shim ïa kane ka lad ban ïarap ïa ngi ban pynpoi suk pynpoi saiñ shane ka jylla ka jong ngi. Te nga kwah ruh ban ai khublei ïa ka Department of Agriculture, jong Department of Agriculture, te i Additional Secretary Home Police, te i Commissioner of Transport, i la call man la ka por sha man la ka por ban ïarap ïa ngi iwei iwei ban update, ba i la pan update na kawei ka por sha kawei ka por haduh ban da poi suk haduh ni ha Guwahati Airport. Te phi la mynta katno ngut phi don ki? Ngi ïa wan lang na ka college jong ka Food Tech, na college jong Agriculture, na Manipur University bad na ka Sport University jong ka Imphal. Te baroh khoit ngi don shi 67 ngut mynta. Te hapdeng kane ka journey phi ïoh ka don ïa jingthut ne phi ïoh poi suk shane ka jaka? Ho, ngi poi suk haduh mynta, ngi poi suk hangne haduh kane ka jaka ngi poi suk, ngi poi saiñ. Te lyngba ka jingïarap jong kito ki official jong ki government hangtei, jong ki, to say ki police, ki commissioner jong ka transport. Te haduh mynta ngi poi suk haduh mynta. Haduh situation kaba jia shapoh Manipur mynta. Hooid, kumba ngi ïohi hapoh ki khubor mo, YouTube bad ki social media bad khubor ka jingjia hapoh Manipur ka long kaba sngewsih mo, ka jingïakynad hapdeng jong kito ki kynhun shathie, hynrei kaba kham kongsan pat ïa ngi ka long ba ki briew jong ngi bad ki khynnah jong ngi ba pule shathie ki don ha ka jingjynjar kein. Te ki la phone ïa ngi ki bahaïing ki mei kpa bad ma ki ruh. Te mynta ka sngi pat lyngba ka initiative jong Chief Minister bad jong ka government hi, ngi la ïoh ban wan ïalam kumba 66 ngut kein. Kumba phi i mynta ki la leit, kawei ka bus ka la leit sha Tura bad artylli ka bus ka la leit sha Shillong. Te haba nga ïoh ban ïakren bad ki khynnah ki la ïa batai kein ba ka jingeh shathie ka long kaba bun kein namar ka jingkynad ka dang khlaiñ, te ngi sngewkmen pat ba at least ka batch banyngkong ka la poi suk hapoh Guwahati Airport. Ngam pat lah ban comment ka safety jong ki shathie, hynrei katkum ka khubor ba ngi ïoh kito kiba pule medical hapoh RIMS, te ka dei ka university kaba biang ka compound, ka security ki la ai nangthie napoh Central Forces bad na State Police napoh Manipur ruh. Te ngi ïoh ban kren bad ki, kim da khuslai ka bam kane katai, ka dang biang bha. Hynrei kine kiba wan mynta ka sngi te ki dei kiba la shah shift na kiwei pat ki university jong ki, kam da shngaiñ, te ngi la ïoh ban pynpoi ïa ki. Te ngi ïakren baroh shi sngi bad kine ki khynnah kiba don shathie. Ki don kiba ngi la pynbook da ka flight ruh napoh CM office, ngi la book kumba 60, 70 tylli ki ticket sha ki, ïa ki flight kiban wan lashai, la shi sngi, la ar sngi. Bad u Chief Minister u dang kren biang sha ka sorkar kmie ba kan ai biang sa kawei ka airline lashai, ngi pan artylli. Te lada ka ai lashai ka airline te nga tharai lashai ngi la lah ban pyndep lut ïa kito ki khynnah kiba dang sah shathie.